Kaseng Khasi West Khasil District. Kelayo ban pendep no ke Shadsuk Mynsiem besisen sisnem ke baas ngi lynter Nongstoin. Hapreng ke jingi pui peng hakbar gi hajar ngut ki pajba kilawan ban saki ya kete sngi. Ya kete ke Shadsuk Mynsiem lasdang nadu ke sngi blai jong tayo balala kata ke arpo ai trek bnai me hadu ke arpo artrek. Hakabalas dang ya kane ke jing duai pirat lane ka ngu blai na uriu temen ke sengba nong shat nong khan de gi nong khan gi nong duai nong pirat hadin ketala kan tiu padi kelamania. Hagete kesngi gladon hadu arspa life ndai ngut kinong shat ki bakantop ya sispa arfulai ki samla kantai bar ki bdang soti bar sispa khan re ngut ki samla sinrang hagete ki jingshat suk Mynsiem ki bala riam melade da ka khor karyam bar da ka dhara ka muka rengkat ki paila ki besongkhia baro ki kinong shat ki lawan khnang nadu mairang na Nongstoin rangblang nongdom nongspungs imle nongspungs im na marbisu bar na laj artet. Ketika Shadsuk Mynsiem mentau senam kalau long sya kepada isongkun hadu kata-kata bala sekiru degi hajar ngut ki pajba jong than ki lawan najan na jengai jong than West Khasil District. Bara ketika Shadsuk Mynsiem ba diostarnes jendiang MLA ka Nongstoin loidon lang ban saki ketika singi kum kongsan. Lapan ko ketika Shadsuk Mynsiem da ka jingi ya kabala sedang naru kamadan syad na Nongstoin hadu ke yeng jong seng.